Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U Deputy Commissioner Supply, East Khasi Hills District, u la bthah ïa baroh ki nongtrei sorkar lane kino kino ki dkhot jong ka ïing ka sem, kynthup ïa ki nonghikai skul deficit bad ad hoc kiba don ha sor bad nongkyndong, kiba don ha kti jong ki ïa ka office ration card jong ka NFSA, PHH lane AAY, ban aiti ïa ki ration card jong ki sha ka office jong u Deputy Commissioner Supply, East Khasi Hills District, hapoh ka 30 tarik u Risaw 2025. Da kaba bha, namar ba kim don hok katkum ki kyndon ban kynthup hapoh ka NFSA ka jingbym kohnguh lada lap, ne katkum ka kyndon jong ka aiñ.